Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka Jingïalang jongka seng Kongres ka balalong ha Mynsaw District jongka Assam. Kala kelapan banda Hongpong ha ka bakalami ka Shoh yadat para Nongïalam jongka tegeseng. Bat ha ka ni Shoh yadat Uwei na Nongïalam bahakamat u Ijas Hussein u babat kum u District General Secretary u Mynsaw jor bat lapen ke dia u sha Mynsaw Civil Hospital. U Hussein ula ujor ejhar chaki pulet jongka Mynsaw Sadar Police Station. Persha yo u MLA ka seng Kongres na Lori Ghat Constituency. U Muhammad Asif Nazar. Da ka bakano ba u MLA u basyo yo u. Ha ka ejhar ula ujor ba kani ka jingsa Shoh jong u kadai hamadan jongka school ha Mynsaw kat ba kadang ya ka jingpen kre ya ka jingwan jong u Nongïalam ka seng Kongres na Assam u Gorof Gogoy. Kadaw jong ka jingmi ka Shoh kadai namar baki nongkersan jong ka seng Kongres kibawan siya kaning hamadan kilara ya ka pusta ka badan ya kadur jong u Faridul Hussein Uwei na Nongïalam jong ka seng Kongres ubapan tiket na Lori Ghat Constituency. Marsin yo iya kani ka pusta u MLA u Asif Nazar ula paweng bat patar hanre hakate por kalami ka jingye penibor hapedeng jongki bat kalami ka hurihura. Ki pulet kila register case bat ka jing toket kadang ya chakman. Ki Nongïalam jong ka seng kila shim ya ki lat kilenti ban penyesuk ya ki. ধন্যবাদ হলগা হয় জনাই আজি এই সভাত যিসকল ব্যক্তি আজি উপস্থিত হৈছিলে তেখেতসকলক হলগা হয়